ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Chief Executive Member jangka Khasi Hills Autonomous District Council uba Titos Tarwel Khan. Haga arfu pratri gubernur Risau arajar arfu wei ula ong bakat kum kariti dostur jang Khasi ki kenthei kim ju song dorbar hanrei de tangki rangba ki buju yeshim benta haga dorbar kata ka de ka nongrim kum ka jaj benreu. Ula ong ba yamenta ka por kampat poi baki kenthei kin bat ye ka kam rangba snong ne sordar snong hanrei ki laban shu yeshim benta lang haga batan rong lem ye ki kam hapo ka snong ka thau yagani uba khanyu lapun sngo haga jingya kendo jongki nongelam ka North East Slow Food and Agro Biodiversity Society ha office ka council hapo ka jingelam jong executive director uba Pius Rani bat kiwei Habaya day bat kani uba khanyu li yatho ba district council kan sawanra da ka bill ne ka ain ro ha ka dorbar sunrai ka ban salong shen bakat kum gani ka bill kalong bahaman la kishnong kan donye ka village development council ha ka ba usongknor un long hi urang ba snong bat kid khot jongka kin long na ka benta baro ha ka ba kin theiru kin yo ban yashim benta lang Rekam jungi long ngilap misya momba hakji kendohi batisno githau ki kenthi ki de ki babat hai ta jik sat tanai bon ki sembai bon tan termo ki tip ki bod isami ki lo ki wa kemengi of te paring tu diversity ban kosno hakisne mar hajar khalai ka sau long bang ya ya batisno mengi train tu ngi train to por sa kosno ki don lai tli kisno long ba ki bla persang ban sim ki kenthi ha ro basno long hajinya ini tijungi mentangi kubur mo ba hang dia po dang klik dia boleh long ba kadang debate ke ba sakai ba long ba kejing island mai kentai bono kadang ro pasno don ki wilayah smart don pa long ki bang pala deh ini napa kedai ga kartu tradisi ki ba ide bang ki dan sendang ki ba syong hakini berba hakini jinya ini tijungi long ngisno komen ban penpau long ba Yale kumno kumikunu sai ni kisnong kiba layadan tu ni ba kitos ni ya lam na kawe kisnong sino te paren exchange set mo banyalan ka best practices untuk kisnong ba ka se kabakila ba biang kisnong hakinya ni jini matala dur snan biye ngisno men long ba do aprat kisnong kila ki kenthai kila dona ni do kisnong badar kisnong mong ba wa ki secretary ki treasurer kila ba ki kenthai ke bani ki jingkala la se ni kenam kena perselen kapor long ngidoni by small position ni barin iba congressia nongro iba dari senior associate dari pay kenika women empowerment issue ni in batai ni long lese long ila bani kren kajing temu jong kani bangi khode kene meeting mentar long ban atho lese happy ke lese ke bajian kisno lese omde tang bangi syukran lese tak poso selong omde kisno hondong ro ke belajar ba kumno lese long ban kalian jongka district council singila ban trilang ban rasio di isu nomor keleng petai mentai kelomba ngilap nisya momba kejing suggestion kelomba ban aila di kintai ban hagi mentai perhet kebangi ima badan ni sosalong ba hakane ka district jungihi hakane ka area ba pe pihi kila don begini kan kalau ma kong one of the game changing solutions ngila ban ong keleng petai kan wa petai mentar ka UN ka keren ni san kaba kala peliu cimut ba bat kinong rep mo umno ban penke imbiang bat ban buat dien ya kitu ki cing rep lan ya ki semai ki belacan duk jat na benta ka cing long singan jong ka bang kadi bat ha ka cu kapor karu ka pencai lan ka pentiu ba ya ki snong mo ban semari ka memar ya nang taru ban penek pensak hantam ya ki sempai tenrai na benta ka cing chong singan ki bam ki di bat kam tam ka koch ka khia ka bapura trong ki chat ban riu songi ka thong ka bakong san hi trong kana spas mde ka long ni kumbang la ong mena sekmat ban kentiu ban ki im biang ya karat tenrai ba ki ching tenrai kam tam ki chur klau mo ladamangi kinong rap ki briu sinong mo kim somar ki makiru kinduk chat si ai kin kalau gai chung ki khon ki ti chongi ladangi penduk chat saya ingin kata kacing long sengan juga bang kadi larang perkat ekaloi program mana takini ki samla tengi hikah ki lang bakan dika mobility chat pada kajuk kopor saki senang romila kan dika mobility chat mo kenang bangi hakan dika mobility chat exercise ndai
ngila kumno ngilis down all ngi long icer ketang bar ko itu kikam ha ka sisngi kikam trong senrang kan noteli bat kikam bikin thai kan noteli handai pedang lapek nadu ki barit bare hadu ka bahe bat nadu yang hadu luom gumto ngiyo iba kikin thai ki kham le bun ban ya ki senrang ti nang tapat nakini ki art pratli ki snong dai riu teli pat ki snong ki bakan thup ya kikin thai ban don ha kanika executive member trong ka snong ban ya simentalang ha ka sandur ha ka sandar trong ka plan trong ka snong kumba piyo i ha kita ki slain dai namar balai don kiri romba ki basem phang ki bakwa kan ailat ya kikin thai ban simbenta ha ka dorbat nang taruh kena swas da ka cing pinsai trong kana ka por se ka por ibrio ki la pai phang lor kane te ka daw kini ki aku prat li ki snong kila ya se krang se mat ban sai kikin thai ban ya don bentalang ha ka dorbar snong nang taruh kikin thai ki kham ai buon ki cing mot mong isem lap ha ka no ka meeting baki yo simbenta pi kikin thai ya kitu ki kino ki benta ro ki dai ban ai cing mot ka kham buon ba kren kikin thai mo kano ki isu ke barit baria buon sin kikin thai hi kim chutip ya kai karai trong ka snong ha snong baki la sim rai mo te ka daw kon kanero ka dai ka wai ka mat ba ka dor bar snong ka sai kikin thai nang taru ka snong kala sang thu baki kikin thai ti arang ka dor bat kirang ba hi om dai baki kikin thai ken long kham ha po mo ka bangot ki dai ban long la kam no ki bayang kat kikin thai ro ki la ban sim ka no ka kam wat ka bakia la net wa kono ka bantakan hak bayar dai banyak kan rong lani ban tiu lang ya ka kya ka son no ka snong hapo snong jong ya snong nong terau nadu usnan ar hajar nyo la sedang bandrung haka ki kum ki member hapo ka snong bandon lang hapo ka dorbar snong ngiyo ban ye fleu jong mut sibon ki kam hawe dai bat ki rang ba ru hawe dai bat ka roi kapar ki kam ki jam hawe dai bat ki long kene ne bat ki hilum hawe dai bat ka khoi ka suba haba mangi ki ken thai ni laj ban ya dan lang hapo ka meeting ki menta ki lajet ru ban long kum kita ki eksekutif jong ka dor rasnong ni dan samut ki eksekutif ki ba ya sim menta lang man ka porkat balong eksekutif ban ya ajemut lang hawe dai bat ki kam snom snom dan kalian jong ngidan hi ki kirang bahar ki ba ya sim bentalang hindai ma ban kentai na ba om ban la ya rung ha po ka eksekutif rai ngis ngukmen ba na kalian kirang ba ki pediang yang ikum kita ki eksekutif member pan ya terilang ya ki kam ba fair hakni ka juk ka ba mata ka ki juk sya ka ba ngiyo i babun sin kinok mi ki kham ai kita ki jimut na kumta ban ya snow benta bani perkhat na muta karoi kapar ko kisno kita namar ladangi perkhat tang ikam na kumta kisinrang lesika kam gabenta di kinthei bade kinong kumi ki bakit baba na kumta kaluyeng kolong sem kalong ba e na kumta jongki ki bakin la banra ya ta ki jing e ki jongki lumba ki simet ndrei lumba ki jing ailat jong ki dobasnong na kumta bakin don benta ka dorba bani akhir bani than hak budi bikin jongki kalau bikin pelilan aku tak jongki bakin kiu haki liang nak kita jingi kenduk jing jongki sakmal ada keren nak kita ki benta ki bagi kentai ki don benta haki melam salam tekila ya sakmat berkeren bunba kita ki jingno semia jongki long kene hak budi berka roy kapar kasuk kasain hapo kasno betau namar kembali sngo bikin keren ladang indon ki long kene ibadon benta hakim masalah mano ra kubor kijing hakmat ka darbar ka badon tangkirang ba tegalong ka nuksa ka babha na benta katu ni ki snong ki badon ya ki kenthei ki bolong kum khot darbar na ka benta ban saindur yakim lam salam bat kata da jing biang jong bolong din jong ki snong ki thawi jomi te ngalong kum ramba snong ki sneng bul adep ki sneng arja hasan teter ngalayu i balengba ka jing perkhat ka bakrau jing kitu gilong nong ki balong girang ba snong ki bakham suwa kila elad ya kin thai kin long nikmat kin nong simeta ka derba kalong sisa ka jing terku bakrau nong mata ka snong bat nang mata ki kin long ki khna ki badam kam ni kin jing ya rap ki jing ki jungki
Bat akhirnya kipor ki bamenta ka panangya yu isisya yang taka jing slur baga jingwan cakmat jong kilong kme ki samla bakila banlam ilenti ya ikon ki jongki ngi iba hakikam ki jam na bamenta ka khoi ki suba ka songso ki songsain bat khamtam ka buram ka kuar gidi kilong kme ki baki kli bat kumta lese lada mila banlom balada khamtam na kabor jong district council bala la ban bapet kia ke district hibro kawe kanong ba don kam sibun na benta ban penkre dan ni ban le ikinu kinu ki benta ban pentiu susu ia taga bor dan ban penkam ti ban penkhan bor iki long keme ki bang yo i bo kilong sisya kita ki atiar na benta ki mlaksalam ba kilong keme kilai i ba kadon gande ka jing telot ha ka jing yo jing tip ha ka liang jong ki kendon bagi an ke balai rai ha kador bar te kilong kemi kila sedang man kit khia ban ya lek sya kador bar bat kila pensengau ru ha ki rangba senong ba ki membar ba ki de ban ailat ban ni ba kan long kata ka ban long bagi long kemi barok khot ki de ban poi sya kador bar bakin tip ya ka an khnang bakin lait na ka jing pen khen ya ka an te ki kin thei ha po senong jungi ki latre ru sibun ki kam na kaliang ka senglong kemiro kadon ba kador bar kala ai kala pen khamti ya kabor banyara ban tenrong ya kikam hapo ka sinong ka thaw ban ya pet ya ka baha kamiat hapo ka sinong jungi bat kani ka senglong kemi kala trai ru sibun kikam na kaliang ka sinong wala da kala don sisen sisnem ka jing pen khoj ya ka sinong ka thaw re na kaliang jong ka senglong kemiro kala bu sisen sisnem ban pen khoj ban kham pen khoj susu ya ka sinong te kasing long kami kala terai bor baru banya lekat bala ban rat dengkong ya ki kam sni opo snong jungi kam tam ya kan kajing di kiat pathar nomor bun ki nong snong jungi lada ki di kiat ro ndai ba ki di da kajing ti brio ma ki don ki ba sudi pathar sama dan madia ki ki khna bun ki khna ki tiang bat kim nut ban ya linti te da kajing don jong di kasing long kami kala la ban te la kam kum ya kini ki jaj kam nang tai kini beri bakran klam akoro kakem bat kadon pat kajing bisar lada kadang dei kata kajing bisar ka ba dang long kabaret kambot ke bisar tang kaseng long kemi andre lada kitu ki beriu ki bale itu kam ki pen lane kim nget mo kambot ngira sa kador bar ka pediang ya kata ka lane kaya rap ban bisar ya kata ya kita ki beriu ki ba le itu ki kam te haunu snem arhajar arho hakador bar kut snem jongi ngilai kren hanto ngilai pen iya ka ai ka senyang ka baki kintei kila le ha ka sinong ka thau mo na ka por sa ka por bat hadin bang ngilai kren ha ka dorbar sinong ya kata ngilarai ban ken thup ru kat to kat ne ki kintei ki long kememo ki ba don sisya kata ka sak no yalam nilarai ban kuntup haka executive committee jo wisno bat kumta kidon langut menta kumba kalong haka executive committee jo wisno te segawai kalong kumne hadien kan takajing perkhat jungi menta haunu snem ro ngila thung ya ki kintei ban long kum ki nong kit kamba mat ki chairperson bat secretary jong ka BEC ka village employment council te ngiyo i ya kata jing no senyang ju kintei te dina kata daw mangiru ngi dakaba ngedon lang hane bani ajimut ya CM dan boram jungiren ringkat ka council barpawe namar ngi perhat balese kum ka council ka perhat kia na ka benta ke jingroi na ka benta ke jing baha ke jing net jong kari je ben riu la kumno no lese kumbala ya keren sakmat kumno la dala ban penlong an bat ban sya ya kintei ban syong dorbar bat ngit skem kane lese kampat dei ke ba ka kandang beteng ke jing keren ke jungi ke ji tre jungi tingit skem kane ke jing wan jungi jing pau jungi council lemba jungi CM tingit skem ngin sa poisya kato kani ketika mat kepada sedang mi menta dan shen dan menghakimi ki kendiat dayo kira don ki long kemi nang tay na po maulai senjuk jong ki
kentei na po maulai pelun kilawan mani kendu inga ban snow halo gadi gajing snow don kam ba piru ki kentei pidei ban don no haki dorba lani bani yo banta bani syam dorba play ya ka reaction karena kalian kecoba in principle na om kariti kedustur kejongi pasi kalong ba ki kentei kim du syam dorba dei tang ki lamba ki ba syam dorba kata kadeka principle kejongi kum kejat penriu ya kebangaru mo ngayang hangi ngadon hangani kejaka kabangi ong ban pendek bansa ya kita kiriti kedustur jong uparim baca jong kejat penriu kejongi tenrei ladangi paipan sya kejingnya jong kepor kejing kela jong kepor ngasyikwa ban penkenmau ke kejingnya jong kepor ada jat pendiri kejungi ladangi pai sya kamener ngin jio sukwet bapi ki kentei pinyami haki no kino kikam kibede haki imlang kesalah kakam kejongpi kilong kemi daga bapurong kalong be bapin penhe pensan ya lagi jongki kun ikti ban besar ban betiak ya lagi jongki kun ikti bat urang ba udon be ya lagi jong kebentang bo un kamai un kaji un pembiang ya kabam kadi haye ngasal kata kade ka por ndai kulong kuma ngala menong ba urang ba ngiong urang kat arbor uba tip ya kayap ke im uba tip ban besar ban betia ya pi kalong kemi lagi kikun kiti kendiat hadin katu kanipor kapagani kajing star kalawan room kabangi ong ka education kelas dang banwan room hakan dikarui kajongi bat adin baka education kalawan nila sedang ya kabandon ya kita dicakap pulih hak banding kongru kibalik school ngatharai kibabun tidak kisandra ya kiken khairu kimpat ha balik pulih balik school hendrai suki kiken khairu kesim mentala hak balik school tehadin ke jingwan jong kenika jingnang ke jingstan karukom im kala compare kapakat perdaindu kala compare teledangi keren salon sa manta lajan paro mdai syu tang urang ba obak kamai bekeci kakan theiru kiyano alam banyak tei ya kayeng ya kalong yen kalong sam hakaban besaban petia ikut ti lembah ke kamai ke keji lakalong pia literature office lakalong pia kayi pateng syong yau syong hai bakum tatar dan pilas amban yami syaba bakum juru abang apai pat syaka sensyar ke kada hadin ba kilong kemi kijongi kilaya pun ibanang kilastan ngilaya stang banyak syim mentaru ha kikam kibedei baka imlang kasalang nakata kadau haman laki dobasno kimi kita kibangi ong kiseng long kemi kiseng kentai kibedon benta rengkat bat kadobasno banyak keren ya kikam kibedei baka imlang kasalang kajing ong na kalian kajongpi
bangi ki kentai ngim jutip ya ka ka ba ka dor ba snong karai na so ka long ka barokra namar balai haba ka dor ba snong ka shim ya ka no karai ki judan lau jong usangot ban pentip pat ba ya ka ba kirai apo snong patao ka judan lu ka rukom panya snong hakiwe pat ki snong kiba wat kilum lu lada kimlum ya kadorba kilum ya kajing yang lampat ba yo hakaba shisin sistem ki kentai ki shenrang ki sama ki yo banyasim bentalang bat nakalian ki ramba jaga snong ki jukan snow ya karu kontrikam jongka snong lani ka karai jongka snong Temre nga kuah bansu penpau ni baka karukom penyat snong kaya per na kiwi kisnong kiwi kisnong na takadaw kapor imat kalade ba nginhap ban penkela ya karukom rekam hagi dawa snong katkum kajing dawa sa kapor Tendrai haka coba puar pat ban ong pat baki kenthe kin long rang ba snong kin long soda ngasno ba yamantahi kampat de ke puar ban nong ta nginang ha ban bat ya ka riti ke dustun nginang bat ya ka burung ka puar henry ban ong pat ban penyo ya ka hok ke jong pi ke thai ban pen snow ya ka sur ke jong pi ke thai ngas snow ya ha ya ka ngam ong ba ngin set ya ka sentur ke jong pi ngin ong ba ngam ong ba pinnom ai la ya pi ban pen snow ya ka jing snow ke jong pi kata ka di ban don ka jakai pi ka space pi ba pila ban pen snow ya ki jing don kam ki jong pi lani yok senyang benhe jompi idon mentai ki village employment council ngasok ben bantep babun ki nongket kam wat ki village employment council ki secretary jokin ki council ki de ki kantai te ka nombar wat hakane ka council ka bang ibu ka bang ilakau mantaro ngilabu ya ka reservation na ka banta ki longkeme bakinya dan banta ha ka banyak ya ka development jong kisnong tao tengah kerpat ipi ilong kume ngin ya persyang ban penwandur ya ka sur ke jongpi ya ka jing anglot ke jongpi ya ka jing nok senyang ke jongpi ha baro kilia pin ya dan bentabe bat ki kam snong kam tao henry ha ka ju ko tose ngin ya pene ya gitu stur gitu ni lada syubuk menta akren nang ni kadustur jumi kasi kalong ba ngidang burong ya pi kilong kobe ba ngidang shim ya kajat kekur ke jompi kilong kobe lada kami syubuk kesur lami kalau ami mentaru bagadon di bakuah no ban shim no wat ya kajat kekur nak kalian di ketel kayak gitu so jompi tengah semua minum yakwa banyak kenjo lup banyak rengkat kaju kekerdan wat lada nilai hap kaju kekerdan tose ngin nyepen hiar kan dia ngomong sibur ndai kan dia hi banginya burong di lakum nono ya orang bat bahkan sak kanam kan sak kajai penriu kinlong ya dah ila ka jongkari pagajai penri piru kilong ka benta ka bakrao bapinri ila ka ya ka kur kajai bapin pet ya ki kun ki ti hien namar ba ngatin bakum kajai penri balada mapiru kilong kami piabun kamlang ko mabun kam senlang manuban sumar suker manuban steng bakrao ya ki kun ki ti pa mo
Ju ai nuk sa la da phiru ki long kami hayen ke bungkam kong ramba ke shong miet shong yong ke shong estep meti lang men miet ha pet miet lang ap miet lang ti ki bun ki kam ki ba phi le si kum ki ken thei ru phi nom la ban ni trai kum saban tengah asno ba ngamong bang penduk sim ni pi rei nga ai men sim rei nga la ong men bana kalian ke jungi ngin sepe kai kalat nanti kabangin ra ki ken thei ki jungi baki dia dan mentai ha kesancara kada ha ke salah bat nga sotanat ya karai jong ka lai sotre ka boong bangi la sim me karai baki don ki kenthei ki banya don mentalan ha ke step committee kan ka practice kala don ki do wasno ki ba u ka president ba ka secretary jong ka secretary ki long ki khot jong ki step committee ha ki do wasno tengah so kaniru kala dei ka we ka platform ka ba pila man boys ya ka jing snow ka jong pi ya ka jing don kam jong pi ki long kami na ka secretary ka jong pi ban pen snow ha ki do wasno ka ki jong don kam ka ba ki long kami tenre ya ka jing sim bentahi ha ka im lang salam ha ki kam snow kam thao kam dan ka no no jing ka kam dan ka no no jing ka pe yo bentahi ban ya ai jing mut ban ya pen i ban ya don ketilang haki nu development ko mga laay man ba mentally kan ila ora seneng nakaan ka babot baki kenthai kinong fully involved haki development haki snong.